Laur long ka jingwan poi ka company kali jong u Elon Musk ka Tesla ha India. Ka wena ka company kali electric car ka babnanam ha ka perthei khamtam ha ki social media namar ka kerteng jong u hespadu ka perthei u Elon Musk. Ha ka ba ka ne ka Tesla company kalayo ban pli ka showroom ka baningkong hapo India ka dei ha ka nong ba Mumbai. Ka ba ka Tesla ka larung tikna syaka yau jong ka ri India. Da ka pa penmi pajba ya ka kali electric model Y jongka ba ka dor ka baduna du ka dai hundru polak ka ba kila pelat pajba menta kasni hapo Mumbai ya ka ne ka showroom ka badon ha mekar mak city mall ka ba he pha hapo Bandra Kurla komplek ka ne kan kring ya ki pajba kari India namar ka jingpau nam jokane ka company kali jong u Elon ka ba babun kinong India kila kmi limpi pha yakane ka company kapawan hakertan kabalai hakayo tikali kapahetam hakaperthai kipulit ki balaap paharapha yakane ka showroom kaba ki VIP ba kentup ya menteri rangpa kane ka jala Devendra Fadnavis bat menteri katanat ka lekawan jong ka jala Pratap Sarniak kilawan banpli pajba yakatak jong ka Tesla la pen ibha ta karong sau persya ya ka jingkhangli kabarit kaba ka model Y ka balatap chipenta kala yang sadin jong ka panel renong kabala kring yaki pajba hapas dang ka Tesla kala pelat pajba yaki arteli ki model Y kawe ka dor ka ba henru polak bat kawe pat henru po nyolak tam kine ki dor ki long ki ba kham he pha tani ki we pat ki dor haki we kiri kaju kom kine ki kali haki we kiri kom ha US kapoi lai po pralak kat ba ha China kapoi lai polakบาทฮักการิจาร์มานีกับปอยเต้าคนริวลักกะเต้าจงกะจิงแรมให้อินเดียนามารกะจิงคิวขจนากับปัจจุรพาจงการีอินเดียติกนาปะกันเนกะคอมพานีจงอูเอลอนมัสกันสักรเวทยากิเวปาดกิคอมพานีกาลีรัมดอร์ฮาโปอินเดีย